ki khubor ka bate si TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka buy admission ka badunatam but she's pa percent ka jinyokam pila ru ban apply da ka education loan. Erïong kebuan rengkat baru selap ubajur hakamin jongka pundra truk uyayong arajar pausan kala jenderal bat Pynjulor yaki Ïing kesam kiding kesit jingtung jingtap makinar post electric hagistau ligi Shnong ki bahap hapok Ranikor Civil Subdivision Southwest Khasi Hills District. Henry wat hapadeng jing shop Pynjulor jong ki Ïing kesam tamakam shim daran pat kanu jing jabas ngosi niki dukino ki bamensau. Kakum ketelong kubo berayo lum lai thu bagi long Ïing ki belakam Julor ki deya ka Shnong ken sosan hak baga tunum Ïing jong kong hostful thong ni kala sha liet bat sha ban ha udieng ba bagi Ïing jong ba ben half star lingkhoi naga Shnong dom so khai kablangat hak jing sha Pynjulor ha ke Erïong leyo jing tip ru ba ka Shnong nong kadaj nong na kidan ko mas photli long Ïing kila shakta photli ha ka Shnong puksora santli ha ken yong bat ko we ke Ïing school nalo kata ke Erïong la Pynjulor ru atli ki samsier bat kuwe ke dukan haka Shnong abusan mail ki balong tradu ba brabes walang ka khubor kle thu sho ba om tang ki Ïing gesam rewat ki jingthong jingtem kumukwai bat ki ding so bat bondli ki nar post electric la shapen klam haka jingwan be kerthep jong ki Erïong erngit